Kani kedai ke AKASHVANI Shillong ke khubor ban pulia phiri merinong di walang. Kini kilong kimat ki bakong sanjung ke khubor mentak stem. Ai khuble yero menteri rang bado kari Narendra Modi ya OKP Sharma Oli ubala shimti kam kum menteri rang bado bathamai jong kari Nepal. Kalarang sakawai par ke jingtua khandau ke bajur minhin ke sngi hakashnong paham renai Haribhoi district. Barhakawai ni ki khubor basultanat ke Jaintia Hills Development Society kala sedang persyangnya ke kam ban shalan ni Ocean Rai Lakadong Shakari Switzerland. Ki khubor ki bapnia. Menteri rang bado kari Narendra Modi ula ai khuble yero OKP Sharma Oli ha ka jingshim ti kam jung hukum menteri rang bado bathamai jong kari Nepal. Haka keruak khubor jung Modi ula ong bo khmilti ba kan don ka jinge trilang ka bajan khnang banyo pen khlan shosho ya ka jinge dei paralok bajanai hapdeng ke India bat ka Nepal bat banyo pen yar shosho ya ka jinge tre snutho jingmut lang ka ban wanra jimentoy na ka benta baro artali kiri. Menteri rangba ka Meghalaya konat ke sangma hakala asngi ublei kendoi menteri rang bado kari Narendra Modi hanong ba New Delhi hakaba ulo kerpat ya ban ai jingkesan pisa ka bakarpang ka bakot sha ka 1000 kilor tingka na ka bantaban penroy ya ka New Shillong City. Menteri ki kam bari ka sarkar India Dr. S. Jaishankar min kasngi ulo ong baka India bat ka Marshall Islands ki Assam ya ka history ka bajrong ha ka jinge dei paralok bat jinge dei kam mentala bun snem. Dr. S. Jaishankar ulapun sngau ya ketika khubor ha ka sngi ka basoy ka soskular sngau tho jingmut lang ban tri lang ha southly ki project ki ban ai jingmentoy ya ka roi ka par ha India bat ha Marshall Islands. Ulo ang ruba ki daulan nong ha ka direo ba Pacific kim dei satia ki daulan nong ki barin henrei ki dei ki ri ki ba he ki ba dan ha padeng direo ba. Uong ba ka India ka don ya ka jing sngau kit kli ban kershani ki ba kum ki te ki ri ha ka jing persang jeng ki ban kiu shaprang. Shosho Dr. S. Jaishankar uloong ba ki jing kum ki jing kala ka sun bineng ki jing lin shop mariang ka jing duk jing kedu bat ka kot ya kya ki dei ki jing ki baya mat lang mar ka jo ha ka ba ka India bat ka Marshall Islands ki don kam ban yatre lang. Namar jong ka jing ni jong slap hakini ki khindiat sngi ki balala bon ni ki lom ki wa ki lanang tron ka balai lampat sha ki jing sir ki ba bon na ka banta ki nonglit nongwan. Kawai ni kijing tua khandau bajur kalja min kasngi Haribhoi district haka surok ba National Highway Nriu kabala bo ikinong lit nang wan haka jing sir. Kati kijing tua khandau kalja haka shnong paham renai haka ba ka khandau ba kala tua bat penthut shibun ya ka jing ya ki kali haka te ka surok ba. Namar kijing syak penthut ka jing ya kali ki bor badai khmi ya ka Haribhoi district ringkat bagi pulit trafik jong kanong po ki lahap ban mare bran sya ka te ka jaka. Ha Assam ke jingdap hakeleng ke jela kala sedang her suki pasuki bat kalong kaman ha ke jingsli kalanang khambit khambiang menta. Karkong ka khubor belapan mi daka Assam State Disaster Management Authority ASDMA kidan handu san lak khandai phunyo hajar hril spa saw ngot ki briu ki bla mat ya kala not shlei bat khandai phulai ngot ki min sim briu kila do namar ke jingsli ha Assam menta usnem. Nalor kata kumba arpusan lak laispa hnrupunyo point nriu iwe hektar ke jaka rep habon tali ki district kila syak penjelor lani syak bam do ha ka La banyak thu biang hangi ba ka jingsli kala kata ya bon tali ki district jong ka Assam bat ka Kachar district ke dei ka ba la syak ta jurba hadien jong ka Dhubri bat ka Nagaon. Menteri ki kampo yang ke sarkar India Amit Shah min ka sngi ulai kran bi bat ki menteri rang ba jong lai tli ki jila ki bakanthop ya ka jila Assam Gujarat bat Uttar Pradesh ban sngap tho ki jing ba ki te ki jila ki lai kendo namar jong ka jingsli Utai menteri sarkar ula keli bnya shapang ka jing ki jong ka ka bashle ni ki wa bola penthi kina ba ka sarkar pedeng kan sakasyan kat bala la ka bor banyarap ya ki te ki jila ha ka ni ka jing ka ba ki lamat na ka jingsli Kani ka khubor ka wanjpi na ka AKASHVANI Shillong. Ka Jaintia Hills Development Society JHDS da ka jingitri lang ba ka Aquesta Private Limited kalas dang persyang ka kamban shalan ya ushinrai lakadong na lom uriap ka bahap po tatlas ken block West Jaintia Hills Shakari Switzerland.
Uday Shinrai Lakadong uday uba long try da ka Yaluti Self-Help Group SHG. Director jong ke JHDS uba manbha pakem uang bakate ke SHG kelas dang ya ka jingthung Shinrai Lakadong mentala katu kanipor henrei kim patchem la ban yo ya ka yo ka babiang bat kila shudi Shinrai im hakador ka baduna bha. Kani kam shimlapen yo nong yaki. Kumta ke JHDS kalai rap yak SHG ban yo iki kor teliat Shinrai bar kum juru ya ka yo. Mentai kila la ban shalan ne uteu Shinrai Lakadong Shakari Switzerland. UMLA Jokonong po constituency uba Miral Bonds im ringkat bu MDC ba Balajit Rani min kesngi kila let banyakendo yu Deputy Commissioner Karibhai District but yu Shongkonor jongka District Selection Committee DSC ban kentu jur penbenano yak result thongkam thongjam haki post DSP nakamata usnam arhajar arphoi yak barang sakut hadu menta haka jingkren Nen kesngi hak office rekam jong Deputy Commissioner Abhilash Baranwal haringkar ke jingdon lang jong Member Secretary ke DSC Raja Brahma kaladun ke jingkren sani halor ke mat jing penslem ya ke result DSC haka jingkren kinong pathai kubor hadin jong ke jinglang uba Miral Bonds mulai thu ba ke jingkren kalalong ke basaiso Deputy Commissioner Abhilash Baranwal baru Member Secretary Raja Brahma kila pentikina bakin sakmi ketika kam bat banwa dikila trekam ki bakam stat kana banyak penbanan okam kloy ke result naga benta ki post DSP neru arjar arphoi ke ban long ke jimentoy naga benta ki samla ki bala persyang ban yorong ha ketika kam ka Presiden Bashipor jong kasing Congress ha Meghalaya ka dibora si Marak min kasi kala pensyai bakam dan jingmut AA menyekun hak election cheating samai na Gambagre na markam day setia na West Garo Hills District. Kala pensyai ru ba kasing Congress kan sayat kat kum ki kenon trekam jongka batkan sa court application na ki ketong ki bakwa menyekun hak katai ki election cheating samai. Kalai thuru ba tat haru menta kasing Congress kam patshim larai ya ino man penyakun ha kanik election ha Gambagre. Laban perken mau biang hang ni ba ka shuki na ketika constituency kala sa thli hadin bu MLA usareng sangma ula job ha ke MP election natura parliamentary seat marula haban no ya ka shuki jong kum MLA. Daga jingi trelang hapading kinong sumar klau jong Wildlife Crime Control Bureau WCCB ringkat bakatanat ki kam klau Hadhemaji District la yo ban kurup ya southly ki sneak si na uwe ubrio na kashnong junai ka bahap po Hadhemaji District jong ka Assam wala amjudan kampana kon ban yo kurup ya ka sneak si kani ka jinglap jong ka WCCB minta ka penidak ba ka jing penyap ban yo shalan bi an ya ki sneak bat ki wei ki benta jong ki si kala sedang minta ha ka than chate lam mingi jong ka India uwe ni ki officer rang ba na ka tanat ki kam khlau jong ka sarkar Assam udibakar mahanta ulai thu ba ke la yo jing tiap badan uwe ubrio ubalong tra na East Siang jong ka Arunachal Pradesh ubara ya ki sneak jong uksi Markum tak kila persyang mantuet ya haduk bakin dalam. Layak man kemi uti ubrio na kathan Nepali basti jang ka Janai, bat hadin bala kemi la plabu dei tang unong ra ikite gisni ya ka bala tha betha bo dei ban penpoi sha uwei pat ubrio ha goga muk. Kato kani ka khubor kala kot bakala wanshpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabaji ninya sobwa Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi man penbu da ka khubor pareng ka por pra ka sanminin. Kani gidei ka Akashvani Shillong. नमस्कार आकाश